Kabang akwa kalong kajing I jong pi kaba klem da put om kijing kinya ka kam kwa ba ki pa jonga kintip yanga ban ya kaba ki thang jin kinya hanga na hosia long riu bat kaba ya dei bat kane be stream bat kane jing pulen na gospel at kumulukas no kaba khadway dekat Sapuway dekat Sapuway ka ong Henry to ai ya kabadon ha ki kuri bat ki pliang jong pi ha ki batuk bat ke ai baro kanong ka bakhui ya pi Saupau hato ublei ubala thau ya ka bashabar musim la thau ru ya ka bashapo ai kine ki dekat nakane gospel ki be stream bat ki bala shim naka hosia ndriu dekat ndriu ka pen I bat ka hikai yangi ba banlong ki ba la pediang da ublei ya kita ki jing terwa jing kinya jongi bat kata ka jing duai blei jongi kalong kada nuat ka ba khui ka ba ningkong ka ba ar ka mensim ka ba dap da ka jing sebun bat ka jing le isnei ya ki wei pade nakane ka dau wijisu hakane ka gospel kat kumulkas kalong ka ba khadway at khat ka ba Sapuway loong nei to ai ya ka badon ha ki khuri bat ki pliang jong pi ha ki baduk bat ki ai barok kan long ka ba khoi ja pi kane ka ba long ka ba kham kong san ya ka ba uji suhi dala deru ba udang don apretei ula hikai ula pen I dakar kom im bat kar kom le ka jong uhi tin mar kata ya ki ba ngile tang ban pendap ya kir kom breu ane ya ki hukum breu kumba ujisu lomba jong kene ga gospel kat kemulkas long ka khadway ba udumak ya kitu ki breu kitu ki parisi ki ba object ya ka jing bom pen khoi ya ki kti shoban bam ne ki kijat shoban rung hayeng bu wong ba kine ki long ki tustur thau breu ki hukum thau breu rei ki breu pat ki kim ken mau dan kim buram ya ka kum jong ble de ke ba ngi dei ban le kat kum ji ka ju jisu kalong ban hukum ban kongo ya ki hukum jong ble ban I ya unadu karanut bat ya ki paramarjan ru ban le isnei bat kata ka jing le isnei kham tam ya ki baduk kata ka ba kham penlong yang I ki ba khoi